pelapisa tingkah jong sorkar India kan Nirmala Sitharaman ke ong baladap sam $9 billion kapisa syaparat laispa arpo million ngut kipriyo. Penyaji lang umat kasikim baka sorkar jelaban bishar ia kajipun kriya kasikim ha kaji kon persya ia ka COVID-19. Pentip menteri wapet ia ka kot kakya ha Meghalaya ba EL hek baladap tap ia doktor ha ulum jingdap jong balang Presbyterian halau mali. Ki khubor ki bniah. Ka India kala banjur halor ke benta trekam jonggi menteri pelapisa tingkah sorkar bat iki governor jong central bank jong kedi ki ba ha papo ka G20 ha ka ba ki de ben kya banya dai ka jingim bat ya ka mai jak po jong brio da ka ba bu jing ru halor ka yo ka kon bahkan bedikan biang den jong keni dalam COVID-19 ha ka jing ai jing kren jong menteri pelapisa tingkah sorkar India kan Nirmala Sitharaman syaki menteri pelapisa tingkah bat ki governor jong central bank ha ka G20 ka ba ar kala sam langi ki but rekam ka sorkar India banyak penstat ya ka trek kata kenang bahkan poi biang por syaki tu ki beran kam jirap kerki kasi tharaman kala ithuru bahapo ka artayo ke India kala pelat ya ka song pisa ka balakot $9 billion banyarap pelat laispa arpo million ngut ki priyo lale ya kata ha kata kerukom baka jingirap kan poi bet syaki tu ki bedai hok banyo ulat ke sikim gangga prasad mintin ke sni wala bniah ya ke jililang ka sorkar jela ban bishar ya ke jingpun krek jong ka sikim ha pakham banita ya ka COVID-19 menteri rong ba ka sikim Prem Singh Tamang chief secretary SC Gupta but principal health secretary KS Srinivasulu keledam lang ha ke jililang layo jingtip ba ka sikim ke jela ka bangsham la yo ban sno khanyang jingpang corona ha ka ba ka jela keledap das nyokusan mut kibriyo bat baro ilom negative bat chief secretary ong ba ka sorkar jela kat sebutan lagi ketua rekam ya kiba ansa rekam hadin joko aku terbuya ulat papan jingpin chairu halor ka jingkershan pisa ya kibidan kam ke jingpin biang ya ki marbam bat kiwe ki jingdan kam utamang lapentip ba kam shim dan ka jinghiran hakimar ki bokongsan bat ka sorkar kala penkre ban sam biang ya ki marbam syaki long yeng ki beduk menta hakasien ka baar ka sorkar Tripura kala penbena ba ka long ka bokongsan ban phong ya ki mask ni ki jingda khmut bat shintur habaro ki jaka pat ba ki jaka trei bat ki office sorkar ka kerwa khubor ba ka sorkar kala penmi ka ong bala pediang da baro ba ka jingtap ya ka khmut ba ka shintur kaya da na ka jing sapriang jong khnyang jingpang corona ha asam laingut na pdeng ki ba la kempang COVID-19 ki la min ka sngi na ka hospital ka badan hagol para Menteri Bapet ya ka kot ka kya ha asam Himanta Biswa Sarma ulalat hi dala desha ka te ka hospital ban penti kena ya ka jingkot jingkya jong kita ginong pang kum ka lat banyada ya ki wei bat yaladi la batha ba dei ban bu shwa la ka jong ya barok laingut haduk khat sausngi hadin belayo jingkot sanmut ka asamenta kisa saar pun riungut ki briu ki badang shitom na ka jingpang COVID-19 ha asam la pelat ya syajan dus pak san khundai ngut ki koidi na ki life wei teli ki patok ki badan hakeleng ke jela kat kum ka jing betha balayo na ka supreme court la ne ka ying bishar ba khli do jongari da ka jing thumu ban penduna ya ka jingbon brieu ha ki patok ha ka bai dei ba ka jing khie jong ka khlam COVID-19 Inspector General of Prisons jong ka sorkar Assam Udasarat Das ong ba ki bor ba dei khmi ya ki patok ki thumu ban pelat shushu ki koidi ha ki ni ki sngi ki banwan kini ke khubor kawan shipina ko All India Radio Shillong. Menteri Bapet ya katana jong ka kot ka kya Meghalaya ba EL hek minhin ka sngi ula pentip ba ya ka met jong Dr. Rangba ubala klat no ha ka step sngi balang namar jong ka jingpang COVID-19 ladap dep ha ulum jing dep jong ka balang Presbyterian halau mali minhin ka sngi. Wa EL hek ong ba ka sorkar kala tri borba ban penti kena ya ka jingyo jaga tep yu doktor hadin belami ka jing persyak hamashwa ya ka rai ka ba ka sorkar kala shim ka sorkar kala yo ban penti kena ya ka jaga tep hadu ka por khat arsi tengin mit ha ka ba lai menjur ban tep halau mali wa EL hek ulang program jur ya ka jing persyak jing nong song snong jong ka jalu para ban thang ya ka met ka basa jong doktor da ka kor elektrik ba ulo ong ba ka sorkar kan le jem ya ka ni ka jing e donon Shushu ulo ongru ba ka sorkar kan sa pentrikam no da ka Epidemic Disease Act ka pras ba khandai punyo ba la da ki bido ki prisham mane prisha kin ngat hapo ka tai ki kendon an
Menteri Bupay ya kata nak jong kokot kya Meghalaya ba Alexander lalu hek uong ba amshim lap sabut AA ba doktor rang ba bala klat na ulayo bat kenyang jingpang na upersa kurim na jong. Menteri wi tho bala dep test ya upersa kurim hadu laisin bat barok laisin ki test ki lami negatif la ni klem dan kenyang jingpang AA ha kamet ka jong uong ba kalong ba e menta ban tip ya ka jing hisha nang no bat kum no doktor ulayo yo kenyang jingpang. Nakaliang jaga District Surveillance Committee kidang persyang ban wat ya ka daw tenrai kumno ka COVID-19 kalayo rung sa Shillong. Halor ka jingkiri la ka sorkar kala kindet ni ban siyem ba ka hospital kala long panban ka ketem jong kenyang jingpang corona menteri ulong ba am siyem la dan ba la mudur ba kum kani ka manja uong ba bat doktor ubala yap na mar jong ka jingpang siyem na tiap ba ula don ya kenyang jingpang ha ka met jong tat hadu andala dep tes ya Hakawai bat ka khubor ka Meghalaya kala dep das arspa khandre mut ki brio ha ka ba arspa saw mut naki la shemba ki long negative but khandre tali ki test ki long positive but men nin gasngi layo jingtem ba sa armut ki brio ki la yo positive ha ka COVID-19 kum gajing penteri kami ya ka hukum bala permi da katanat korban region ka sorkar India ha ka bede bat ka jingi kun persya ya ka pangklam COVID-19 bat na marbak lapau ka jingi opyami uti kenyang jingpang ha East Khasi Hills District jong ka Meghalaya u District Magistrate jong ka West Garo Hills Tura ula penjari ya ka anya po ka kendon chispa saw CRPC ringkat ba ka kendon anya ka lai jong ka Meghalaya epidemic disease ka ba khang ya ka jingnet jingwan lai do jong ki brio ni ki kali ha ka district lai no tang kitu ki bedon kam ha ka pang shitom ni ki we ki kam ki bam la ban kyar ba ki dei ru ban da yo jing bishwa no DC nalor kata lapan menaru ba barok ki jaka puli ni ki jaka aji hikai kin dang hangshwa bala penshur ki bakin beteng ya ka jing aji hikai online la khangro e ka jing ye lum brio ha ki jaka mani blai ba ki jaka patba da ka bas ngau thu e ka jing snau ski le ka COVID-19 ha padang ki brio ki bala no ha karta menteri rang ba ka Manipur N Biren Singh ulalit jingo hidala di ki jaka ba shong ba sa kitemen ha kong ba nong thombam leikai ha Imphal East bat ha mongshangai ke badan ha Imphal West ka jingnet jong menteri rang ba ka long banyo bishar hidala di ki latre kam bala shim banya da ye ki kitemen ha ka jingnet jingo jong ula airu ki marbam ki da wai sa ki mask bat ki we ki dawai haba ai jingkran beki nong pathai khubor Biren Singh lo ai khuble sngongu iki pat ba baro bat iki lat pathai khubor ki bla ai jingkrshan bor ba ya ka sorkar ban yada na ka jingpang COVID-19 kidan khatwai hajar khandai spa life lai mut ki nong pang ha India ki bla penti kana ba ki la yo ya ka COVID-19 na preng gini syajar lai spa sau pulai mut ki la yo jingkot bala pelat no iki na ki hospital ka khubor belayo na ka tanat jong ka kot ki khia ka ong balai spa khandai pu armut ki brio hari India ki la yap na ka jingkem pang COVID-19 shosho la ong ru bala phia ki district hagari ha ki lai benta ya ka bala ithu kum ki hotspot non hotspot but ki green zone district ka to gni ka khubor kala kot paglawan shipi na ko All India Radio show sa shipor kata ha khubor prabaji inya so bagai Delhi station na ka benta ka khubor ha ka ti Hindi ban pembut ka khubor pareng ha ka por Kani kadai All India Radio Shillong semua bahawan amantai ki khubor